Ka Sudan ka belajar lapra namar katma kampoying kelasaki ki kampen trim basirke ha ka baki Kynthei ki la Shah Pynbor ban Ialeh Ieid ber ki Shipai na ka banta ban yo bam ban sa yala ki jong ki Khun ki ti ong ka kai phot palat arphau sau ngut ki Kynthei ki bla phet krat na ka sorba Durman ka Sudan ki la ong bakila ha ban Ialeh Ieid ber ki Shipai namar kim dan lat da kumwe pat na ka banta ban yo marbam na ki we pat ki jingdon kam na ka banta ban penda penbiang yala ki jong ki ying kisem Kawai ka Kynthei kala penpau leng ba kalat pathai kubor bakane ka kam thombor kala jia hapo ki jaka trikam karkhana habaro ki benta jonga sorba kata ki jaka balabu ya ki marbam ki kimi ki kapa jonga ki la temen bat don hapadeng ka jingstom bat ngam ju ailat ika Khun bahkan mi syabar ban let wat bam ngalalet Shipai bat dei tang kene kalenti kaba ngila ban yo bam Kiladon habaro ki jaka karkhana ong kene kalong kemi kabala Shah Pynbor ban Ialeh Ieid ber ki Shipai hapo kawe ka karkhana oddo ha ubna jemang jong snam baladap kini ki kam thombor ki kubor ki bede ber ka jing Shah le bijot da ki ruking atiar kilawan jia tang khendiat sni harin balasdang ke jingkan at handu ka khasan tarik ubna yayong jong ka snam baladap Katma ha Sudan kala penyap naki peu hajar ngut kibreu ha ka ba kila donru ki bala penpau ba ka jingyap kila ru ban kot shadu ka chilak san peu hajar ngut kane katma kalawan ra ru ika jingkala phet wer ka basir khaitam ha ka perthei ha ka ba hadu palat khatwe million ngut kibreu kila dan ha thmir ka jingyap thangan hapo kane kari Kiba bun ba ki Kynthei kilawan syakmat ban pla halor ki khana pentrim jong ki Shipai RSF ha ki jaka kiba kibat ha kabor Kini ki Shipai kila dawaru ban Ialeh Ieid na kabanta ban yo syong ha ki ying kisem ki bala thli harin ba kila lute ki ying kisem bat di syakiyau ki hat ong kawe kalong kami leng ba kalat pathai kubor